Kubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Sengkme uba Wilbert Rani. Ulapan pau ka jing sngaw benyao halor ka jing bomla ajong ka sorkar jella ban penbor ya ka sorkar kme bakan pentre kamno yakaan in a line permit hapo Meghalaya. Uba Wilbert Rani habakren bat unong thok kubor ula ong ba wat la baro Andrew Phongut ki MLA hapo kaying dorbar thawan kila menjur ban pentre kamno yakaan ILP hapo ka jella. Henry kabasngausi kalong bakani ka jingkwa jongki kalong tangha Meghalaya katba de kilet sha Delhi pan kim juang satya halor ka nikaman ne yakimat jong ka jat benriu. Henry kalong bet tang ban let pan skim ne pisa. Uni unong yalam ka FK JJP ula ong ba ka jilla ka duna palat yakinong mikman ki badan ka jengket kli. Namar nakaliang jongki seng kila tang ban penlong ka jingaki ban penbor ya ka sorkar. Bat ka day ka kamram jong ka sorkar pan ban pen urlong bat pentre kam ya kani ka jingdawa. Kum ki seng ladaya ki islam thanru labun ki jingut jingnam naki babun balang bakak tak palat yaki bat kane ka jingut jongki ka penlong pat ya ka sorkar ban syem kabu ban penkut no yaki jing yaki shushu ula ong babaro baro hapo ka jella ki kren bet ya ka ILP wat ladaya kendu ya baro ki MLA ru ki ong badon kam ya ka ILP wat nakaliang ki menteri jong ka sorkar jella ki kwa ILP Tibalay kimle AA ni bantrey, Henry ka jing penslam halor ka nikaman, kaday na marba kimdon yakamon bantrey kam. Kumta ula ong khnang baka jing ayray bat ka jing menjur, jong ka yung dorbar thawan kanom syukut no kumtu, bat kalalong kamkay. Kumta nakaliang jong ki sengru kilaray ban pensawa jambiang, ya ka nikaman. Bat shen on dalaya kendu biang on sa penbena, dakilat jingaki ban penbor ya ka sorkar. Kaki ke bangi kendo nak kalian jom santri ki seng mo bangi nak keren tinggal pentip ki perano yalam ruspo girls bangi syong ni meeting bangi sashim gerak te benin ke syim ka jing keren nen kolong ba ai nilai keren halo ke jing sanur ke jongi halo ke jing bam ya chakmat kat ki shu bangi keren mo te rangi pe ga ILP hot kalalong ko bangi ong no ta 30 to 40% kala ya kita ke jingnya kajing LT jong ka LP tenrai ke ba kham kongsan kalong ka conclusion nani kata kajing wanra jong ka sarkar menteri kam no ka LP ti pin kan ma house na marjar khat khandai ada ngam bakla kindai hi bana December ma ba khat ti ka session ba karti te yotu la pas da kin report ye mali la shimi garai bundor ma prasashu la shimi garai ba pas ban pha ka resolution jong ka ILP that is a procedure Tadilah pendek kita bersiap banpa naka resolution jangka house. Dan hadir nang tu pada ngim sutu tu mentaro kata kajing pentre kami ka ILP du mentaro kamon. Te kata kajing keren bak central government lengi ka bengi kudu bamecha. Langi kan ka ILP kam dan tam khandiar ru kata ka green signal panong ba. Pentre kami ka ILP lani komno bani keren na kam ta ka implementation ka ILP kam don. Tinggal kendu arsin you Amit Shah Home Minister jangkin dia. Nilai kendu arsin. Temata mengini bakadon ka presyon ki ameli ki jongiru naka house nengam tip manong naka government ru ni bakam don kata ka follow ya gani ka badi ka LP ti enta kada ngi ka ni ka jing pas ka resolution laski at any point of time kala ban laps kala ban kutno tingi shifting ni kata te naka liang jingi ni kwa ban ki bang kali nomor paling nomor baka jing pas jong ki ameli jing kam dei ban sulong kam kai narkat ki ameli ki jongi kila sungthu ya ka jing don kam jong LP kila shim kia kila khot emergency session atau kapor mo ngai mendapat komposisi ka sakul tikani ka wara ka jing song diaw yani ya kiba demand atau kapor kiba lekhi ban penterkam GNP kada wara ka jing song diaw ki pai ba tengi ngin namsha ka sarkar ban chuliakai kan subai time kan supan slam tengi namsha ban kalian ka jongi ngin ban song kerki yang ngin sa yarai kerki yang ni program kanang ban penkemal ka sarkar ba ka sarkar ka diban budin mentang sepodali naga patang jupiter kam ke LP lalala ban honor je kata ka resolution jangka Manipur Assembly beli ngiperi mengi di Manipur pi adu mentang de pikiran ki ngidang study ma ngidang pen ya kata ka komputer kam ke LP dang pen ya kata ka LP ban ni dang study tengang ngong ngim dai te kira species ke fina ban study ngim pher ni ki par ki je benriu
apa India tengi kita ni kejuk hak kembali kiwi state kita ada ka ILP kalong applicable ka biang naga benta ki Arunachal state nam ta Nagaland Mizoram Manipur ka orang Sioshan bale yangi ngiri muslim ngiri ki shell tribe dominated state tengi kita nak kejuk protection mo yang ki tenga ni ibi lada ki nomik mat la kantang chief minister ka cabinet lada kimnut ban pen i ya kata ka seriousness bijong ki kan pi kan datang ka jing by time ka jang plut kai ko por jini kanun poi se nang tang nilai kran yang to ka pa LP ka padwan nilai kran ya ka emergency but ka entry exit point ka ba sosi le ka ba ngi so thang mingi na sam balang nai kolong ha ka por ba ki play ka entry exit ang ti pomling ngai thak ti ngai le lang ane pa khado ko to ri ka test covid kampoi se ru kombolong mentale ki shastor klanter ka maru mentaro te atu kam dei ki jing syukur ya ki pa ba yingi ne lam sam balang maso bani ka kata mat yom yingi ngali maso ram mono yalam bak sarkar ka thok pleng ya ka covid testing center ngala manong mo test covid angti ban pli ang ko por ban ang bakadai ka entry exit point ka exactly pa ikran hadu matar ni sinur bakan kan pa te kini ki perlong ini ban ong ba nyimdei ban sara ka ini pi kimla ban sulia ka ini te bari ka border ngim padon ka border issue ngimtip mut ban penhun nyanu ngimtip syukur ki badum madam gile ka border ninang perkhat bakan biang dai tang kata kacing yakran ka ban yakran maha badu pai ba bat kisti order kamdan asya ka ya maka sarkar ke ban sutu maka tiri ka kamdei ka sarkar ke ka pai ba kar kombat jaka hani ka pher bat kui pat kisti poka India pite dan kam involve lang kisti order ilan ona ran kam ban sutu lang komnu bang pinsim rai halor ka jingdei ya ka jaka juki we pika kawai ka ba ni ji ka long ba ka government ka jongi nei borok ni government adu ni government ka pemerintah dan ini cili mut kale inawan kia tu kita ka pan skip pi mut pan pisa pan skip thong kita nok banyo it is ordeal kamdei bangi bet kari ka hok ka jongi namara panbo ringi bandan ka India kari ka hok ka jongi banginyo ai ka skip bi ka pisa tenrei ka wi ka jingi ka long bang ai ba ninju kran di issue pat ki bayar dai bat ka pan scam mi ka jinong try jingi ka jabure ninju kran ni kata nimnut pan kran pi gari gani ka ba pen sanut ini bat ka ba penlong ni ka mastir bangin sahaju ngateng teng la kran thamula bi ngateng teng ali meeting kelang tong kran thamula ngong tang la bangi ya nanti khendong ni long try man bayar structure mong try ju pi kan montayu la piwara ta ka scheme pi tu khana ka project ka basan spa 6000 crore la kan poi ka por yung long try ju pai pantasa pai mantai ka ya ka situation apa megale compare ini kita rasional bat kiwi pat ibom dei kita rasional kai pini kamdei ke jingi ma ya ka fisher jang jabri jangi mono bi kata mono bakran ni kata hatu kalau pop se ding lang mikmat ban kran ni kata hatu kari ka crime dani kari ke jing persa constitution ban kran persa India ban kran ya ka jing long try sinong na jong ya kata ka jing long try sinong jangi pi ka jing jangi kalau ba kinong mikmat ab gile coba ya kran bi ka ski kim jukran ngangai scam ba kim jukran ya ki issue jang jabri banong ya ki issue ban pene pensa ya jilong tradisional bijongi ban I ke bak identity jongi kam dei penca ka security jong baca beri dari bandan that is very important tara kran keli yang kan ha ka bai dei kita ki berkhot ka khamlong kongsan ni kata dekhi ki mansa pun ki kisah counter ki beri mana ba pipai po asam asu latan ka kes ka baja ka ba ka office ngi asu sa thang latan mi ta ki kes bumi pi ngi hangi ki ngi junan mun musilai belum dapat kapani banginan dei trasno to taw rong bai nga wong kat ba pidang lu ki samla wong kapani banginan dei trasno pidi bon sonsara te kita gi ki ber khot ndai ban poi ki shu so ba nimyo ginong mikmat ki bai I ka lawai jang jabri jumi umno la si kata ngin shong agni tio banwan nagrang jungi sandali gi seng bat ki likely gi seng na pogals ki perlok wajiran mengi tingin sesam yang saya kira di bakum lagi jengki pada nungin senang dan ini sungtu baik ba ni kuah baik ba sarkar kan wara ia gajing alun sampai ba daw kolong ba nimio tinong mikmar mo ifi badan gagar sebelum ban keren kemnu ban dawai ka hokjong
ma amar ka babun ngilet chati ngilet bet ban bang pi mena ban par scheme men ni kran be ka pisah ti kata kari kawai la sigri kata ko ba ka ban penting ini ban kran than ni isu je ban re yo duna pisah yo duna fon yo duna ki scheme kita kari kawai nata ka ba aring ko apna ka bang important ma kari seriousness kari ka responsible jong kinong mikmat ni duna flat kinong mikmat ki bodan ni ki kle pi ni ki sang balang kanong ngila ban le ba ko ni ki apreng ki jing ki ni dala sam jing ki pa ba kunyum nila jinjar kinong bala nila jinjar ka sarkar ki sim kabun dala ut kinong bala ka sarkar ki sim kabun dala ut kinong sim dukan ka sim kabun ber khoi kita ber khoi pi te ni kanong ngila ban ki nya ba perkata ni gini ba safar pa ba ba ut man kasni pi ni duna kinong mikmat dala kinong mikmat ki biang nai kinong mikmat ki bi jingai manta bro pa ba ukran ni LP pi ngai sampul goi ma LP bro pa ba ukran LP pi kedua ke mali bro kinong ngidan kam LP pi kedua iu beriu beran aka kabinet minister unong ngidan kam pra LP kamu kini ki beri godan ka borsan syar song tho bidan ngam LP balik kimle balik dikim trai pi ka jing delay jong kini ki issue ber khat kadai ba kini kinong mikmat jeni bona ka government daladan ka government kimdan ni ka kaman man terkam te kadau nasoi khamte bhama ki ba sekarang dia kadau ka bamno ki ban penang ban pan ban dawai ka LP nak sarkar dia pi nei da fikir kudu ki markhmat nei bar khaj mali kan ya kudu ke minister kinong bing dan kami ka LP te monopot bunda amra ga LP mde ni yen jiu ni tang ye ki di maki mononra de ka kabinet de ki minister ki ban kran ka government ki ban kran henen banyak kran pat apa dali ki mikran te kini bar khaj perlam ya kita ki ki bagi chumi ki ki bat nak kanur benong ba kani ki ki ka bangi lawan ra men gani ke ba ka ka sin kong ba lawara ka LP ha ka assembly ban pass de resolution ka ka sin ka bani kong te ni le ko pot la nan kaman session la pass ka resolution jong report ye mali ngai jasen bin ka pani ba kam respect ka government of India ye mali joni kam respect ye ka jingrai ye ki initiative fashim da ka government ka joni te gini ki kod nomor bele ni myo ki nom ikman ki bai jingan barsa ko mo ko amno mi ban percaya kata pas kam ben ngakamai du jing kran jong wi uri romba ubong ya ba pe kat bagi sang balang gidang nur banyak ki kapani bagi dang long try gidang diktit ya kecela ga jong kapani bagi pai gidang diktit dara ka jing ki kamdan chu nur ji banyak ki kapani bagi lakot nimdan mora snong jong ru nimnur chu tamani ki mur kata ka sense of belonging kala ja ni mengi lakot kumba pi Tripura muno banyak ki pi ya kata minum ong mo ya kata lalu gin pendak te hendai tanggoi kalong ba ni kwa tanggoi kalong ba ka sarkar ka depan kidak jong jirong serius ki jong ka bagala yakran bar ka government of India halor ka bede bar ka ILP bede ka MRSSC ka sarkar ka miya sikamat ka depan pani kipi ngini bani akna mikmat ki badan ni ka gods ke bunga ban kran kamong mane ban kran ni ka protection jong ka jai ban re kamdai ka krai ma tiknomi khar juni ri ban nur ban kran chapang kani ka ILP ngatan ma por ni shong meeting po panur wan home minister ni kran mi ki NGO ringa mi is kantir ban kran kalam chi minister ban endorse ka bangi ki NGO ni kran ni mi kata tengre ka shulong betang ka pressure na small ba ka ILP ka ka responsibility juni sang balang kamdai jang sarkar na small pangili mangi sang balang na small ka responsibility juni lalong malong ta ini mentip baka di kli jang sarkar mondra pan penterkam tingi ni mong baka ILP kan man no shabanwan ka election kumda hendai government ka diban pani serious ka diban pani ka jing terekam ka bagla ikran ban pani bala lalong ka bala ne diban sim advantage banong ba penlong ni shwa ka election ka talikan kam bahas syu nargala marhangni dalang ka BJP ba government ma hidan binom ikmat BJP ki bong bala yuan ni ka bon ra ILP play statement darang idan BJP ka bon ra ILP takamun ra kamtan BJP ni miasyo mun ka hok ka joni ka shong ai shong ka parti kam shong ha ka hok jong ka jai buri khasi mun ka hok ka shong ha ka buri ka parti kom kita ki ke nginam na api ban piang nistra chibun na ki la ni le man taru wara upai ba hin sa appreciate fi fi no ra ga ILP ta de gru parti kata de ga kan message ki ba tu in penterkam shai ki an ki badang ngin pat le ka men kerki la do kam ngin sele henry la dai ka an
pat pentrekam nilainya ceng amendment ya bampat pentrekam lo tadi yang boleh nyim pentrekam suatu ya kapon nasi khana makan namne chu sakti jong governor kanam poisu spodali ke namar governor ada pru lai gasen jong governor kalong ga anya ka perspala ka rumta ka trekam te boleh nyim pentrekam je kata boleh ngikir ki boleh amendment ni pi katar ko di ko ke bale sing ya pensong tu namar again pi pa pi amendment ka shastol beng sati u governor wong kani ka laban contradict per ka an jong ka union ka government of India bangi penthod ikor rum mi jong kita ki peran India mentangi shastol siti tendai ka principal ang ila petrekam pi te kita ki berkat ki dai ngingi tang kan ne mo pi kamu mene ka dai bitang ka jingbam simkhya jong ka sarkar ka jimi kam siam na simkhya bat ngimi ijngai ro kemungkinan mikmat kan kemungkinan mikmat mo sarkar kami ijngai ya ka ka ban sakta ya ka jabri jogi hadir halor gini ki ka kam jogi kisang balang golong ala sarkar kamna english pa ba ngami sibadan kadita ka jingi ki ngimdal tir go ipan nimde kisang leno ibar latiar nimde ki pat kisang nimde ngi ki ban limba ka hok jongi kuna song jogar India dong song jong jala miglia tika bakot igolong ba nina ban rai ki jingi ki ban mi supai ba ban pensong thu yo pai ba lara kamdon ka pressure no pai ba kamdon ka jingi ki ka sarkar kam jusna pipai ki history baladap sa pai ka pattern baladap laramdan je ki imjudan kata ka jingi kran imjudan kita ban solve kita ki issue ka bangi ni kondo dar pikiran pipa memerna pipa si bhautli gini ya untuk gino posisi itu ka government until unless P1 pemadan ka don ki ki dia tang sosna pekai menta pengen syukuran fees one example peka tamotor cai ka poi posisi itu hadu ba kimi ki statement nai ki batang tang ki contradict kala ladi na sarkar kimi ki statement di kita ki bangi ni bara kamdan ki kamdan ke jingsa yang sarkar. Ganti jeni kalau bangi datang ko ganti. The last option, last resort kalau begini ki.